Jaintian National Council Khliehriat Circle, haka arpo atre ujemang arja arpusan, haka jingalam u General Secretary uba sembo bayar sumer, kala Leit ban Dawa nau Shivanj, awasti IAS Deputy Commissioner ka East Jainti Hills District, ban I no entry ha Khliehriat, haka por Leit por 1 ki Khynnah Skul. Kini kejing Dawa ka long lingba kejing yo ujor na kikmi kikpa ki Khynnah Skul halor kejing kibaki kendo kham tama kapor baki Leit bo Skul bat shaw Skul yala ki khun jongki namar kejing yo lait lan ki kali kham tam ki kali ki bahe kilong bakani tang makabu jing mai kejing jongki Khynnah Skul hendrai ke penlong ru ya kejing deng kali ka bajur ka bala ban ne daki kenta namar kejing yo lat ki kali he ban yat hakapor Leit bat 1 Skul ki Khynnah. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.